kijing keduk kam yakikun samla jongi kapenlong yanga ba ngan yai keren shikren ya kita kimat kibayadei pat kajingon ra ka sarkar ya ki project ki banwan long kajing mantoy na ka banta ki samla jongi bakin yo ya ki kamme ki jam ngakwa ban pensyai hang ni ba kat kum kajing kersan jonga ya ka GTF kadei na ka banta ba kamdei ka kamram tang jong ki samla na ka banta ban penlong kita kijing yakhi ha ka bayadei bat kamaryang namar kadei kajing kit khli jong baro kirang ba shnong kirang ba shnong menta kat kum ki banga layo I hakini ki por ki blalet kirang ba shnong kilanang du bor namar ba ki pendu bor hi daladi yaladi namar ba kim lum ya kita kisamla jongi ki bakerdu kam kerdu jam tikadei kata kajing bom yo jing kersan na kita kisamla jongi baki ta kirang ba shnong kisadu bor mat kidi kita kijing du bor kajing khansting jong kirang ba shnong kaba penlong yaki pat ba jongi bakin wanra kinu kinu kita kijing ya teli paramangi hadu ba ngila yo I kumba ngimyo asyu kita kireu rang ba jongi kibapet na kabanta kakhya kashan jong kisamla khamtam tikadei kata kapangakwa banwan hang ni bangan pensyai ba kadei kakam jong kirang ba shnong kiban te lakam ya kita ki jaka ki puta ki bahap ha kita ki thong ki dong ki than ki jong ki bakin pet bakanum dan kanu kata kajing pom pathar ya ki ding ni kisi henreng yo I menta ba haman la ki shnong hi kiladon kita kijing bom khan snap ya kita ki khalau ki betap hakaba kisim ki do ru kilanang du jat dekadei kata kaba ngalak ai kajing kersan ya ka GTF namar ba kitu kisamla kilalet sya thangan da kajing kit khli ya ka ri ka jongi bangin nei la ban penne ya kata kamaryang ka jongi ka ba itnat de henrei kam shimdei kajing jing kersan jonga ya ka GTF na ka bantaban khang ya ki project sarkar kam shimdei kata kajing khang jong kata ka project ka ba ka sarkar ka kwa banwan ra ya kata ka project jong kata chru kadei ka banga ngami shakhmat namar ba yo ja ba ki homestay jongi yo ngi du no ya ki kam ki jam kum balong menta kum ba kalawan kani ka jing kentiu ya ka tourism haki babun ki benta ki than jong kari khasi jongi ru haka jalla jongi baro koi kabadan kita ki tourist spot kaba shim la ai kam ya ki samla ki jongi kala long kajing mentoy tang yangi kita ki try homestay ya kata nga ai burom yak sarkar ya ka ai kaba kala le baha ngin ai ka burom ka baha ya ka ai ka bangidang duna ngin pensngo syak sarkar ya ki ai kita ki jing ki jing duk jing kedu ki balawan hakari jongi kaba na du ba kita ki snam ki balalet ki ba ki lamat ki longgieng hadu kajing du no pan penyaj ki ding hakaba la shukhang no ya ki karkhana ot ding shim lapen ai men sim ban yai thung bun ya ki ding kat banang peli ki karkhana ot ding tikata ka ju hi lada khang no saya ki juhur ba num thung juhur shu baki briu ki labam juhur palat long se kumta yendre kinu kita kimar kiba ni yo ban pen mentoy ngin yai penroy ngin nang yai ketiu tikadei kata ka bangalawan hang ni na ka benta ka jing kersan ya ka GTF ha ka ba
ka GTF kam dei ka kam ramjong ka GTF na ka benta ban pet ya kita ki deng ki set ya ki khlau ki tap ka dei ka kam ramjong ki rang ba sunong de kata ka dei ka bang ai men sim shushu hang ne pat ya ki rang ba sunong bakin mi syakmat bakin ai ka jing kersan pat ya ka sarkar bakan non ra ya kata ka jing internet biang jong kamariang kanwan ra kita ki projek ha ka baka pisah ka mi nang ta ka sarkar kala bakan kentiu bun sekiwe ki kam kala bandang pentung ding biang katukan dolan nong ka balasan len kathi ka dolan nong jong ka lumpong deng om dan yesu ha e to ki sim ken syong ha e to ki marat ken syong om dan kalau yesu katu aya lenti nang tu malgas ni de kata ka dei ka ba kirang ba shnong ki di bandon ka jingkit khali ba katu ka dolan nong kala don kam banwan ra ya ki jingkala ladon kam ban penmi pisah namar ba katu ka dolan nong ka dei ka ba he ka dei ka ba omla manlong hidu ba kata ka projek jong kita ki bana bar bakin occupy lut ya katu kalum kala ban dei tang mat siteng nang tu ka ba ka sarkar kala ban ai kata ka projek bat nang ta pat bat siteng pat kan pene ya kata ka mariang bat ngin yo i biang ya kita ki ding ki sit ki khlau ki petap kum ba ka sarkar ngin la yo i menta bakala thung ding keleng kat sebengiat lenti nang ni syatei ngin la yo i syadu isti silum silong kat sebengiat ka sarkar kala thung ding kinu kilum ki ba syakat thi ka than so ara ka ba jur ulap ba om jumi ki ding ru ngin la yo i ba ki la bun ki jing persyang bantung ya ki ding dekadai kata ka ba ngakwa ban ai men sim ya kirang ba snong kham tam kirang ba snong ki ba dei jo ka thain ri bhoi ba ki i dan kam ba kin mi shakmat ba kin ai men sim yak sarkar ba on pandan kam thikana ya kata ka project ha ka lumpong deng khanang ba kan wanra shibun ki jing mantoi na ka benta kadela jongi baro ko wai bat ba ka sarkar pat kan da pensyai ba kata ka jing wan kata ka project jong kata ka 5-star hotel kata ka Taj hotel kata ka project kan pen khuj no ya kiram kisha kiba ka sarkar jongi kan long try no ya ka ne ka boarding electric ka ba laden ka bala penlong da ka asam ya ka hydel project jong ka umyam tingi kwa ban ai men sim ya kirang ba snong bakin mi syakmat bakin keren syak sarkar bakan pensyai hatu kami galaya jongi kalalong try na em ya ka ne ka boarding electric kanang ba lada kampat long try kam simpat lala ban siwe kataru da kata kajing wan kata ka project ka sarkar kan sala ban pen khuj no ya ka pisa karam ka sya jong ka asam bat ba ka bailat jongiru kan sat long ka batat dor namal ngim sim layo i ngim sim pat la pensyai ba kata ka boarding electric jong ka umyam kabala syakri yang i kat ni kala don na em kata kajing siu ki kadai kata kabala da kam simpat ladon kata kajing siu kam simpat ladon kata kajing khuj karam ka syaru ka sarkar kala ban ya selok bat kirang ba sinong kumnu ba on pen khuj no e kata karam bangin yo no kata ka boarding ka batat namal ba menta baro kita ki lat ai kam ka sarkar yangi ki nong syong snong haki project ba pher ngingim nuot bangin try kita ki project ki ba he namar ba kala ap lupa ka bailai tang mangi syat ding syat da ketli light da i rice cooker ki microwave mla siu syu ki bailai dekat bangin syana kita ki karkhana tika dei bangin dalayo ya kata ka boarding la jong ada ka sarkar kala pensyai si saya kata ban ngiru ngin nang kumnu ban pendan kam ya kalai ban kumnu bangin nang ban ai men sim ya ka sarkar ladang idon ka jing mantoy haman la kita kilong yeng haman la kita kinong song snong tika dei kata kaba lada ka sarkar kam yo alat bakanon rakyat kita ki project pat kanang khati hiyangi nginang ya duk himangi namar lada ka duk ka sarkar kawan ka jing duk yang hinong song snong kitang kata kabangawan kanang hang ni mangan ai men sim
ya kirang ba shnong jong ka thain ri bhoi ba kin pen so thu ya ka sarkar kam dei ban chuweng jandat ya kinu ki project ki bakhlam da ya sulok bah bat kita kireu khmat lani bat kita kirang ba shnong namar ba kajing ka khata e kadat ban riu jongi baro ko wai ya ka megalaya baro ko wai tika dei kata ka banga kuwa ba nganon ra hang ni ei iba nga dan haka ta ka jing shampang ka jonga bat kata ka dei ka ba ka sarkar pan haba kalala banon ra ya kita ki project kan dapan syai kan dapan ai ha kita ki jing tho ba kita ki kam ki bahe laha ki pus ki bahe ne laha ki pus ki baret ru ki di bandai yo bantalang marchiteng kita ki bawan nabar bat kita ki priu ki samla lajong khanang ba ki samla jong iru kin yo men sim bakin ai men sim shushu ya ka sarkar pat bakan wan ra ya kita ki project kadai katahi kaba kadai na ka sarkar dei na kirang ba shnong ki ba on ai men sim ya ngi ki nong shong shnong ba nginum persya than ya kinu kita ki project ki bon ra karoi kapar lada ki dei kita ki project ki ba nyo ya laki kam ki jam kuble shibon